hangi akan ikalat bangin la bandon biang hakan ikayeng ka bakentang ka jo bangin yo ban syong sipor haki kejat ke jong jisu kumbasyong ka Martha ka Mary ngamot banong haba ujisu lawan seyeng jong ka Mary ka Martha badula seros ban penlut ia kapor lane ban syong sipor ban ngap ban syakskor ban yo ia ka jingya selok lem ban lau jong ukenran ti ngadon ban ong ya phi ba kamdon ka wei pat ka jaka ka ba kordor nalor kane ka jaka ka ba piwan syaka yeng ka ba kentang ka jong belai ne yo phi ong dang don ki wei ki jaka ki ba kordor nganget ba phin ya mencur ban ong ba don kanu ka jaka ka ba kordor ka perthai palat ia kane ka jaka ka bangiwan ia ka ban penlot ia ka por ka jong isipor ban ngap ban syakskor ka ketin ka jong belai hoi laringiwan rengkat ban ki jingkit ke bakhia ngin yo ru ban beret no ia kita ki jingkit bakhia haga jingem ka jongi laringiwan rengkat ban ki jing artatin kita baro abang yo ngau ya ka ketin jong belai kin kenria no sya cengai ba kijing ngau artatin kijing bom ngau tikna kijing ngau syapting kijing ngau syong sir bat ki bakum kita haba pi ai jaka ka ketin ka jong belai kita baro kin kenria no naga jing em ka jong pi tenamar kata tongin ya peli lagi jonggi do anut ke jongi ban ngap ban syakskor ban pediang ro ya ka ei ka bau belai udon ban keren hapedeng jongi tengi ya keren ya ka to ka subjek syapang ka jing syania hau belai lakatu kat ne tayo ngilayaya ya ka subjek te menta kamit kat bala ngatharai bangin ya penpoi syaga bangin ya penkut ya ka subjek ka main point tu ka bangiladap ban ya keren supen ken mau kendian ya keren ya ki jingker khu bangin yo mat na ka basania ha ublai ti mentangin ya keren ya kan ka main point 3 bat ngin saya penkot ro ya kan ka subject tongin ya no sya kan ka main point 3 banam selam ngin ya bet no syata ka main point 3 ngin ya keren kami bah yo pi bakalan sani lani yo pi sani bakalan kami bah yo pi sani bakalan kata kalong ka bangi de banyak keren habangi keren syapang gajeng syania ngila ya keren kumto kipor kibaladap ya gajeng syania kamot ru gajinget kamot gajeng afkermen haublai bat kumto terter kata gade gajeng mot jong ka kentin syania nang tangi la ya keren ya kinuksa syapang Abraham ngila ya keren nuksa syapang Daniel nang ta katoka kentai nang kanan kumno bagilah syania hau belai nang tangi la ya keren ya kito gijing kerku kiba ngin yo amat haga jing em jongi omdei ka spa omdei ka jing don jing em hendrai kidei gijing kerku kibalong ka spa ga baken jaman sim ka ba ublai un pen yo hangi te hendrai hapdeng kane ka jing ya keren jongi ya ka jing syania yo kumno ra kumno don na pedeng jongi ki ba syania bakala haka ei raka ei kabang ngimdei ban syania nganwan ra tang lai teli ki point haka bayadei bat kane kajing syania bakala lane babakala ban syania banengkong ka point ka ong wat syania ha kibreo wat syania ha kibreo pi haba ong wat syania ha kibreo yo pi snuto bakala bang ngimdei syo ban syania yano
Let's say wat yang ngaru yok phim shania show. Mdei kumta. Henry haba ong wat shania hagi briu kamot ba omdei bangin bu ya kajingker men jongi hagi para briu. Kamot kumta. Ngimdei ban bu ya kajingker men jongi sispa anaga sispa haki. Ngila ban kermen, ngila ban shania haki, tang bangi dei ban ken mau baki briu ki dei hi ki briu. Tom day mga baong ya kata tongin ya pule na kasam shispa khat pra dekhot ba pra bat bakhandai shispa khat pra dekhot ba pra bat bakhandai ka ong kumne ka Bible la kabanget ha utrai ban ya kabasyania ha ubreu la kabanget ha utrai ban ya kabasyania haki bakrau bateri nganget nyelas ngoto bangim dei ban depend ngim dei ban kami ilenti ya ka jing yarap ngim dei ban kami ilenti ya kata ka jingla jongno re jongno naga benta jonga bat jongpi Henry kum ki khon ki jong belai. Hoj ngidon ye ki bahayeng ki bahasam. Hoj ngidon ye ki paralok ki jongi. Hoj ngidon ye ki nong yalam balang ngidon ye ki beriu ki jong belai. Hoj nishania ye ki. Henry ngimla pat ban kemi lenti. Bakine kila ban yarap yangi hakino gino gi benta jong kajing em jongi. Pi baling ong kumta. Kibriu barabor kikela. Ken mau. Kibriu barabor kikela. Menta lada pibu ya kajing shania haki para beriu. Namar kibriu menta ki baha la syai gila sneu. Lane menta ki sneu la syai gi baha. Tau kata kanang baha shibon mo. Tenrai mentaki baha la syai gelas neo. Tingibu ya kajing syania haki. Enda haba kitu kibriu kila kala. Katu kala kajing syania galalong le no bonsin ngijuong balong ban ya ka syania ha uto. Lene ha kato la ba syania haka ding poot. Sajong kumta. Namar balai namar ba kela. Te wat kajing syania hagini kisngi lelei wat kajing syania hapdang ulok bat kalok hagajing ya dei jong kiro kadang kela kajing syania kalong ke kaba bah bangin garanti dei namar kata-kata unong ruai saham wong la kabasyania hautrai ban ya kabasyania haubreu tang bang aban biang saisin yo fisu bakala kamut pat bangin nam syania yano syania atang ba danang kumno ban syania hagi para breu lakalong gi bahayeng lakalong gi parlok lakalong yano danang ban syania tang baka jing syania gabapura sispa anaka sispa le ya kata bat ya kata tang ha ublei ken mau bah te Omdon uweiro ubriu bajanai. Pi dei na kata-katau. Lada ubriu kwa ban. Kelaru. Henrei namar ba ubriu long badap de gijing duna. Omdei ba ulek nang. Habdeng kita gijing duna. Pila bo ia gijing syania pura hau. Namar ba ubriu long bajanai. Pi syam bakataru kan fail. Bon sin. Don bon na pedeng jongi ki bayat ho ki ba share ye ki problems bat ki paralok lane bat ki para beriu hoj ngam ong ba mdei le se lada phis ngau dei ban le kumta pila ban le kumta tang ba pin nam la ban kami lenti ban bu ye ka jing syania balang ba kata ka jing yathu jompi ye ki jing ha ki para beriu jompi kin la ban yarap ye phi Omdon bala ban yarap ya fi. Kalong tang ban syu release kendiat penmi
ya ka ka ba phila pun henrei ubala ban ya rap ya phi dei ublei habaki para banget ki atho ye ki jing jong ki hanga kumusyakri baret jong blei ngangam la ban ya rap ya ki henrei ka bangangala ban le kalong ban lek ban ya thu au ublei na ka benta utu breu na ka breu ban kerpat ya ublei ba ublei un ai bor ya u bon la ban job hapdeng kita ki jing jong ka jing tika don ru ka to ka kentien ka baong haga dekat bakhandai yang to la ka banget hau trai ban ya ka basania hagi bakrau bateri don na pedeng jongi kham tam hagi ni ki jok ki bamenta teng wat haba la apply kam wat haga ba ya le kam ro haga jakaban shania hau belai henrei shania hagi bakrau bateri hagi badon haga bor bandalayo namarba yajan bad kitu gi badon haga bor tayo ya kakam henrei indalayo ya katu kakam pat don jingman bha kan mau bahai kata don jingman bha kamen sim kam hon kamen sim kam sok kam long satisfied tim ngau hon nang ta la kam dei kum taro dap biang kiwan segi jing kiwan segi jing pang segi jing sitom ublei upenja ya ki balong ka jing sempat namar bangi keni ya ka peliang ja jong no da ka bangi sule buto bangi don ya kita giba krau bateri kan mau bahaya kata dei namar kata kadau la kabashania ha utrai doni wei para banget ngan ong kumta kalong gabas ngau tenat bangaya kendo bat ya keren ya dagajing ngau red thu yang iong hagajing sisang ngam ngau dei ban ya thu tangba dangam ya thu ro ngas ngau kwa ban ya thu tingong to ya thu vimut ban ong kumno iong ba namar banga ngam yo kano ka kam sarkar ho ngalapas la biang ka kerdan jing pule tang ba ngam yo kano ka kam sarkar namar umdon ba back up umdon ba yarap umdon ba e bro khoi te to ngala hon la ka hon ngatrei la ka trei le kam la chong bat yethu yang ong ba menta habang ngapet kini ki balik hikai college kini ki ba yatrei sitaman la kasngi mo kilek office ndai tang hikai lecture office bat giwe gi cek jing trei ya yo kam sarkar ngau khan mo ban ong yo kam sarkar rei i ong ba andai anu jor ya ka jing yo andai anu jor bat ka jing yo nga mi na ying khat ar si baje ngalek sigi jing trei jing ta taru ngasu trei malu mala rei ngayo bon manga ban ya kita tikapan perkat yang ba ublei ulabu laka jong ka benta ublei ula ai laka jong ka benta ka jing em bagadei ka jing pendon kam hok jong ita i para banget ba ibit ibiang nadong sedong laka long haga jing syakri blei sngo kemen itu yang ngaladep ban pule ngatrei artat ngapule tanik solfaro ngaladep nang taya ka piano ro ngalit pule bakiwai gicing pule kalong gabas ngau tenat ban perkhat ya kata kabamot ba laklong bahabat met laklong baharo bat kamensim balai namar la kabasyania la kabanget hautrai ban ya kabasyania hagibreo tongin pen melin ban nget hau belai ngin nam syania hagibreo ngin ya poin syaka poin kabaar wat syania hakaspa kini gilong jing syania bakala mo wat syania hakaspa yo kumno don na pedeng jongi ki ba bakala ban syania yo bangi kum perkat bakas pa kadai ka jaka ha ka pangila ban bu ya ka jing syania
haga proverb khatway arpho pra ka Bible ka ongkomne khatway arpho pra proverb uta ubashania halakaspa on kelon singap uta ubashania halakaspa on kelon Henry uta ubahok un roy kom kasla kabajar ngam un kelon hangne kamut tangka business failure Henry kelon hangne kamut ia ka jinglong jingem Kristan ia ka jinglong jingem mensim ubriu ubalah kenriakno ia ka jing syania na ublay lekbo no syang kaspa uta ubriu on sa kelon kram haga jingem ka baken jaman sim nganget bangi asnotho ia kata te kamde yangi bangin bo ia ka jing syania agaspa namar lada pidon ya kaspa jong ka pertei katno ro katu kaspa ga bapidon kamla te bantit tang iweiro i jingdon kam ibaka mensim lane ka dokno jong abat jong phi ka don kam kaspa kala bantit tang ye ki basabar kala bantit ye ki jan ki balong berandet ki juti ki balong berandet kayeng kasem gaba bha ki kali ki baremdor kala bantit tang ye ki basabar not your inner longings ya ki jingdon kam ya ki jing terang jing seliang ki bahapok ga mensim jong pi omlah te ten le ayu haba kamla ngia phong ki ju ki jan ngia ya ngia let yawan ngia poi jaka kum ju hi bon sin ngajuang balada pidon ya kaspa jong ka perthei pila abantit ladadei bapi pang pisitom dadei bapi reuspa pila ban lek segi hospital ki babhatam tangba penomla abantit ya ka jingkot jingkhia dagaspa nang tanga lada pidon ya gaspa pila bansena ya ka palong gabar remdor bha kumba shena Michael Jackson kabala regulate ya ka oxygen level ro hagarukom gabakot bakhya Henry phimla pat banthit ya ka jingyo thia penban utai ubaduk ubasuthia haga terpat ubasusiang malu-mala ketengsok huyo thia lengai kitai gibathia agi palong gibaremdor kim yo thia kaleng a kapisa gamansim namar kaspa kamla banthit ye kita ken mau bha tenamar kata kadau wat ju syania hagaspa don na preng jong phi ki badang samla pi perkat ba anda ngala he ngalasan ngakamai ke je ngariuspa ngabit ngabiang tola da kata kaspa jong phi ka dei ka jing trei hok ka jing trei minot jong phi ba ublei uker khu ya phi ba kata kalong kaburam ka bakrau show ublei bat phiro penang it show yo ublei Henry lada kata ka jing kwa jong phi ban yo spa ka dei ka jing kwa barai ka bakenja do bat ka bathala pin jot no ken ma bha pin se jot no kajing shania hagaspa trusting in wealth will lead you to spiritual poverty kan yalam ya phi syakajing duk kabaken jaman sem ken ma bha te deina kata-kata upol haba utho show Timothy hagaban kong Timothy Henryu kanyo upol utho show Timothy tongin ya pule ini kente ni long iba kordor bas ngau tenat ba kordor bah kong komne to hukum ya kita ki bareus pa hagan ka perthei ban om ngau meng lane ban om kermen ban om syania ban om kermen haka jingbom thikna kaspa Henry hau blay ban syania hau blay ban kermen hau blay
uba ai karhai hangi ya ki baro ya kaban pendon kam sngo bahaya ki dei ublei uba ai karhai batken mau hawa ublei ai phi om dei tang ba phin su pen lang sapla la chong ublei ai phi ka jing thmu ka chong ublei kalong ba phin ya sam lem syaki wei pat lada kata ka jing yo ka jong phi kalong tang ban penerben ya ka pla la jong to tip ba phi la rengkang ya kata ka hukum ka jong belai ka baong men it ru ya lau para marjan kom bayala de fi uji suang habangat ngan om don ba ai bam habangaleng khoj om don ba pen kop jan habangalong nong wei om don ba khot ba sayanga kia kali bat ki ong menong yo i ba melong kom ta uji suang namar ba phimle ai ya kitu ki ba don kam ki ba don hasenda jong phi ki ba phia kendo phimle ai na ga banta jong ki ka ba mot ba phimle ken yanga te tong yin ya kan mau ya kata ba ngim dei ban bo ya ga jing shania ban ngaus kem ga jing em jong i tang namar bangi don kaspa jong kan ka perthai tingin kan mau ban bo ya ga jing shania ka jong i hau belai bat hau bo belai ukar khu ya phi pentut ya ka to ga jing kar khu syagi wei pat ki badan kam ya ga jing arab ka jong phi kabalai wat shania halaka jong ka jing start wat shania halaka jong ka jing start ne ka jing la wat shania halaka jong ka jing start lane halaka jong ka jing la hi don na preng jongi pat ni ong ta ong ba shania hau belai tang ba kata galong garu kom ong ban ong ba ngashania hau belai Jisu me ngasania nyerwa ni da kap brip kemat nganyan handrai kata ga dei tang karukom don na preng jongi ki basania halaka jong ga jing start bat halaka jong ga jing la dei na mar kata gadau bakayo rung ga nega mensem sngo sarong la de dei bala pensyong nong rimba ya ga jing em jong phi ya ga jing shania jong phi ha ublei badai tang ma uhi bangila ban long kum ne ko bangilong ka jing sngo hanga kanem yo ban rong hafi nganget bangi sngo tho ya kata henrei kata ka jing yo lat kata ka jing sngo ka ba wan hafi ba piklet ba pilong kum ne kum ba pilong dei ublei piklet ya kata pisngau kawan hi kum kata ka jing sngo bade ngala ban trei ban tak ngala ban kamai kaji ngalong kum ne kum ngalong kawan ka bakum kata tedei namar kata kata bon sin ngiklet yo blai proverb arfu pra arfun rio tong ini pule syua kabalai proverb lai san bat nyeu proverb lai san bat nyeu kong kum ne tungek ha utrai dalaka donut barok bat wat shania halaka jong ka jing champang wat shania haga jing start lane haga jing la jong namar omdon ubri ubala ubastart ubala ban le ai lada ustad katno ro klem ublei unam la le ai khot ban nyau kong wat long ubastart halaka jong ka jing nyau ken yalade pensyong nong rim yalade bu yalade hakata ka benta ka baong de nga banga nganang lane banga start lane banga nganang ban penia gini ki kam ki jam gini ki ai barok kilong kum de ko bakilong wat long uba start ala ga jong ga jingnyau to shepting yo utrai bato kiar na ka basneu nangta hagalenong arfu pra de khot ba arfun reo jong kani ka proverb ngipule saya kini ki kenten arpo pra arpun rio ka bible ka ong
uta ubasyania halaka jong ka donot ulong ubabit henrei jar ubayaj start ya uta on penem ubasyania halade ngan bu dei tai kentin ulong ubabit hau usngau kumba ustad henrei hakmat jong belai kalong kajing bit dengan ong biang ye ini kentin kumne namar ba idon kam ngan ong biang ubriu klem ublei ken mau un omla ban le ai ruem ban bu ya kajing syania halade kalong kajing bit ubriu klem ublei un omla ban le ai ruem lada manga ngabu ya kajing syania hala ka jong kajing la hala ka jong ka bor ka jonga kata kalau kajing bit ka bakrau tam bahaka we kasngi ngan lapat ngan syam bangala fel bangala klem no dei namar kata kadau ujisu hau yanis khatsan lenong ngia pule bahaman kapor dekhot basan to yala lendet no ya itui kentin hang to khatsan lendong dekat basan ha gospel yohanes ujisu angkum no naba klem manga ngapule tang kitu gilan bahasa bakut naba klem manga phem la le ai roe tingin bo ya gajing syania halade haba ulaong syai kedar klem manga phem la le ai te kalong gajing be nganget bangis ngotho ya kata mo te habagi pule ya upol ro ha ka Filipi sau lendong dekat bakat lai pi habagi pule ya ka jingyai lenti ka jo upol kumno ula kata ga de ka jingkeli kumno ula ban sya kumno ula ban ya kene ka lenti kalong ka bae tanggawe ka jubab ka upol udan ban ai lada fikeli upol kumno mela kijing giba syirkai ba memat ya ban le yalap keleng kijaka don kapor bahab ya leng ba ki rishyap don kapor hab ya leng ba ki klau ki mrat ki ba kensha don kapor hab ya leng ba gaduriau kijing at pelong ge ba ya kendo kijing pat ling ge ba ya kendo don kapor haginong ba don kapor ginong rit lasyak pensitom, lasyak bom, lasyak tir, lasyak set bendi bad kum ter. Pikeli bad ongko pol kum no mela. Tanggawe ke jubab upol uong. Ngala ban le ya kini ki ai baro. Hau taken uba pensyat bor hanga. Larang syania haga jingla jonga haga bor ka jonga. Naduk meno ngala kelon. Ngala ban le ya kini ki ai baro hauta ken uba pensyat bor yang tedei namar kata wat bu ya gajing syania hala kajong gajing start lane hak kajong gajing la kitu kilong gilai teli ki point ki bangadon ban wanra hapdeng jongi ki bakiba bun napdeng jongi ngi bakala ban syania ngikum syania haki para beriu ngikum syania haka spa ngikum syania halaka jong kajing la lani kajing sta teto ngin shimno ya gato kajing syania aga bangila bu hangto bat ngin bu no ya kajing syania aga jongi sispa naga sispa hau belai ngin bu ya kajing syania bat ngin syam bakalong kapaplah tang kata lara pikeli kitu gibashania hau belai pisyam kumno haga bakut jong gajingya lenti haba pisyania hau belai kawai ga jubab ga bafinyo kalong ngisyam bakalong ga bapla kalong ga basngau tenat ngayu i kawai ga jingtho utu sipai ubasya siat menagane sipai US pilot ubasya siat menagini ki kendiat sengi apa Iran ulahab no yo wei la yo pelajim dan kelayu tu wei pat la yo pelajim kamadin anda haba la yo ban pelajim yo la keli yo kumno mesngau
Haba medon haki tu ki jaka kenja bom don mano-mano. Kitu ki Iran ki wat ban yo ban kem ya ban ban yalam as a prisoner of war. Mo ban ring merau ban set no yo. Te kini ki sipai US kilet ban wat yo. Udon hang ta mtip don ban wan yarap na em nalade umla so. Don em ne yo ki poi ki Iran kin kem no yo ne tip yo ba ki poi ki sipai US kin wan ban rescue yo ban pelai em yo habala keli yo wong tang kawe ka babat yang kalong bangaken mau ya kan kawe God is good ublay ulong ubabha akan mau tang kata ngaperkat balai uong ya kita kikente. Syam laong nga septing. Syam laong nga lakyo. Syam laong ngalaleng api saha kamensem. Henry uong bahaga bakum kato kapor gabangadon marway. Ngakan mau. I remember that God is good. Ba ublay ulong ubabha. Te wat bu ia gajeng syania halade. Wat bu ia gajeng syania hano. Bu ia gajeng syania haublay. At the end of the day, anda haba don bakeli yapi kum no pila ban yai lengba kini ki ai. Pindong bangala ban le ya ki ai baro hauta ba pensat bor yana. Jing penkot. Poi no sega jing penkot. Jing penkot ha anto. Kajing syania kabada kajing ap kermen haublay. Kane ka kalong kawas tenat ba. Thok kumta kajing syania kabada kajing ap kermen haublay. Kabada kajing ap kermen haublay. Kalong ka angkor aeng KOR angkor. Kajing syania kabada kajing ap kermen haublay kalong ka angkor. Kababat den. Bat den. D-A-N den. Kababat den. Kamu ba penek hajuk. Kababat den ban penek yangi. Ba ngin yai long haublay hagipor barok. Bangin yai long haublay hagipor barok. Tang kata jing penkut. Nganong biang. Kajing syania kabada kajing ap kermen haublay. Kalong kaangkor kababat den. Ban pene yangi bangin yai long haublay hagipor barok. Bangin snotho ya kane kajing penkot kalong kumne to su draw rumah untuk kane gede jhaj ka bahe mo kane gede jhaj ka bahe kitu gi jhaj ki bapio I saduriau amdei ki ling te nle kumno ba gede jhaj lane lada amdei ki duriau he ro gi duriau rit lane wat kiwa aro kiwa gi bahe nle kumno bakan ne hajo lada pikwa ban pen sange ban pen yeng yaka hagane ka jaka la pi la ka I kumne kawan gal erwan jing at pelung kara ya gane ka jhaj kat sababe gal er dene sibit satai sibit sane kala ban kelon ro ti lalap yau angkor lalap yau tawe utiar nadu Selam ba aman syanadu sywa ukris. Lalap yo tawe tiar barit amdei bahe. Te dangkong ki te do telai ha umau. Lane ki tep de ka berni de ki kenja bakhya mo. Te uniu telai sapenha sene. Satrai duriau, satrai, skendeu mo.
Te enan ya kipor kilap yo neu angkor. Uneu angkor ubalong dur kumto. Kilap yo neu angkor. Te uneu angkor endau lapoi ne trai duriau utia anak kumto. Utia anak kumto neu telai kumto. Ubat ken ya kaneka. Charge. Umdei utiar ubahe. Udei utiar ubarit. Haka parenggi ong angkor. Haka kasih ong angkor. Te une u angkor ude uneken ubabat ya ka? Ne ka jahat. Bakala ban ne hajo. Lara pilek syati syat dauki sesenong pedeng. Hagi benai baki bon bahagi tu ki terai senong satu bagi akwai dok kha bah satu ki syong nalor ling ki tek dak berni simen hakano gano ka jaka ga bagi kwa ban kwai ha to ka tuai ki penok no itu ka berni na to ka ling kanek no to ka ling si jaka kam ki so ti utu de angkor hagi rukom baper la ban senayo telada mdon tu angkor kane kaling kanem ne hajo kat syababe kalaer kan sya pensyat genting tapi ka jing syania haka jing em kristan jongi une u angkor ulong ka jing syania ken ka jing syania jongi kadai ka angkor lane kadai u angkor naga benta ka jing em kristan jongi klem ka jing syania ha u belai kamot kaleng klem u angkor saperkat hi mafi syano kata kaleng kan poi klem u angkor te u kristan klem ka jing syania ha u belai syano on poi kawai ka jing ruai pareng ngasukan mau malu malham kan mau bah kau ke cingruai pareng uwe teman beriu uruai kata ke cingruai ong wat lada ya ka ling lapen ki pengenting dagi eryong erlang tari henrei udei u angkor u babat bat haga jingem ka jongar u ong lapen ki dagi eryong erlang tari ka jingem henrei u angkor ubalong ka jinget ka jing syania jangah ubelai ka bat yang balai ki babon ki kristan ki khon ka balang ki kelon no ki phaiden no ki phet rumah sa keleng ki poi si ki kenhon niam kenhon balang kenhon ayu baper balai namar bakim don angkor kat syababe keler poi syata nganget kala syai dan kamsyo bandaya benia kata tongin ya pule naga hebro henryu khat khandai kaktin ka jong belai kala keren syai henryu khat khandai jong ka hebro kong kumne ya kabangi don kum ka angkor ya ka mensem bane den ro bat baskem bat kalalek besot syakata ka bahapo ka jingka pi ka jing syania lane ka jinget ka bangidon kadai u angkor ya ka mensem ban penek den habaong nek den kamot la ban ki tang ba ban kenria sejengai TM ban syarong no TM ne den ha ka to ga jaka bala pengam yo angkor kan ne bejang to wala dala penki de ki eryong babun jaj ken mau ya kata ga de gaktin ka jong belai te tau belai un yarap un kerku yangi hapdeng gi eryong gi babun jaj jong ga jing em gi bawan ban be ga jing em jongi ka jing syania ka dei u angkor klem jing syania kamot pi dei kaleng klem angkor
lada phimdon ya ka jing shania la thi kena ban poi ngaban biang ya kata saisin la thi kena ban poi kat shababe kala lada klem jing shania ho belai tau belai un yarap yangi ngila penkut ia kan ka subjek syapangga jing shania kato haga jing sishadon shibun ba ban ya karen tangba ngakwa ban ai sagibak skiwei ban penkela ya kini ki subjek na kawei ka por segwei nai daya pendek jing mutan lada ublei u yalam ngila banang ya keren pat hadin habot tau blei un yarap ngin mi nang ne rengkat bat ka jing duai ka jing yalam ka jing don rengkat ka jong blei bangin nang la ban ya chaprang banang ya imat ya ki jing ba mensim lengba ka Bible study tongin ya yeng lang nama